Ribhoi Synod College kabadan ha sites ning Ribhoi District kabala itu da ka nehu bat ka embos ka court admission na ka benta ki samla buli ki bakwa ban pendam ya ka 10+2 ha ka arts bat ka Bachelor of Arts ya ki jingte ba kambanya pila ban pun ha ki ni ki number pra nuat henriu kendai pra lani pra iwe la iwe kendai nyo kendai san pra le shibun kum shi benta bandang penjan bat ban pensok iki paj ba hakabayade bat ki kam mukot duma hakashri jongka district council bat hakalet kawan ki paj ba ban le iki kot kisla nadu ki birth certificate ka district council menta kasngi ka laipaway tarik jemang kala yo ban pleno ya ka district council court ha office rekam jongka KHADC Hanongpo Ribhoi district ha katiga sngi lawan panpli perda da uba Tito Starwell Khan CEM ka KHADC ubala shimru ya ka benta kum ukongsan uba lamprang bla chairman ka district council uba Taibor Pathau EM council building ka Congress Mary Kharpuri EM market uba Jambor War EM ilaka uba Victor Rani EM arts and culture uba Balaji Rani MDC ka Nongpo uba es Kharsimli judge jong ka district council bat kiwei ki riurang ba nadu ki nongelam shnong ka than Nongpo bat yakni lamuk na kwe ka por si kwe pat nrekam urlong de tat hadu kane ka executive committee ka pamenta hapo ka jingelam jong iba titos kain kala urlong kane ka jing angnot na kaliang jonga komunong bisar juga dis council numar nadu ki border Assam ne thain bhoi bat kiwe ki jaka nadu khap garo chathain was ki hapanwan hadu shillong habadon ki jingye kaja don ki case ki aka borokhai kani kalapan jenjar mardon kapor hakaba ki pajba abaki wan hadu shillong ki hapan submit kuma armit ki wan shwa shimit nangta hakasngi kepala syai kadai kasngi kepada ka case ke jongki nangta hadu kumla chisngi pat kir salik pai ke jinglot ke bejor kumta abang yu i kani ka jing ilamu syaka isi bat nga ai khoble kerpang ya kani ka isi ke bamenta ke bakila sngap ya ke jing kerpat na kaleng jongi bat lapun urlong ya kani bat ke jing thu jong kani ka ba pri kani ka kot hangne po Nongpo kalong ban penjan ya phiki pajba barok khot na kani ka thain bhoi omdon kam sho bandawan hadu hasulong manta kala don hangne kino kijing ke ba phi ya kendo kebot hangne philala ban solve ye ki bat phila ban ai ya kino ki jing mudui ki jongphi khnang ba ka kashri kanyo ban ai ka rai ka bayadai katkum ka jing ibet na kaliang jok ka kashri te kani kalalong shisha maujam ubala ban ong ban wanra ya kata kajing bishar syaki pajba kan khamjan yaki ban panjan ya kani kajing bishar syaki pajba abrokhat piki kam kebaka district council court hang ne hanong po kela ban troi kalong ladadon kinu kijing ya kaja haki khendau ki siap hapdeng jongki tribal phila banwan ha kani ka kashri bat kani ka kashri kala ban ai ya karai nangta ladadon kino kijing ya kaja ha kijing ya dai bat ki shibo menta ha ka family ulok upetno na kalok ki khon kidon kam ya ka baibam kani ka kashri ka don ka jurisdiction bakila bat try ya ki bokum kita kebut nam ta ki maintenance case ladadon kino kibat dan kam omdon kam syuk bandawan hadu islong handrai hangne philala banwan bat philala ban yo ya kahok kajong phi borok khot ki pajba jong gene ga thain Ribhoi hi borok koi nangta ladadon kino ki case kum kini ki criminal case ki JR case bat kiwei ki badai na kini ki thain bhoi barok khot manta na shillong ila transfer lut chene namar ini magistrate ibadon hangne idai qualified magistrate bal abyang baha ka experience ka practical experience ka jong i nangta kum juru layo ru ka judicial training ha ka ba ka high court ka badon burom ka jong i kala ai ya kan ikalat
haka baki layo ye ban late training hapo Judicial Academy hapo Shillong. Bat kilalong qualified bah. Kung ta unon kam syu ban ong banda artatin da kumui pat. Kilalong kaju kum kiwai kikot. Kilong atpar bat ki district court bat kiwai. Like no tang kawai kalong ba ka district court jongi kalong ban shim ye ki case ke bedai tang apa deng jongki tribal. Ladala involve kinon tribal ngimla ban shim. Nang ta shishu kum kini ki birth certificate ki balong ki issue ki ba jur bha hakini ki sngi ki ba manta. Hangni lala ban one file but kilala ban shim hangni umunan kam banalej hadu Shillong. Namar balai mental adon hangni kakam kala ya checkmat bat kat kabangi nga prasyang ban kali na ki lawyer habaki wan ban file ki birth certificate hangne ki ong kloy bah banyo na kani ka kashri tenga so kaman shikade namar ba ngilayo menta i magistrate laijong bandon hangne like no stangi ki appeal te haban le hepo Shillong appeal kam da dei adu kata ka ba pihaban le man katari ka badai namar ba umdon kam ban shim evidence umdon kam issue tang pelidar wala ban ya site na kapta ki case ki jongpi ki pajba barokhat na kwa ban kren syai hang ni bana kalian ke jongi ke council nginom syong klikti nginom ailan bayakani ka bor ka bangi don bangin du no Henry bangidang penklan na gawai ka por siya gawai ka por nangay ba ka jing don jong kani ka kut hani kan ay ka jing syakri ya ki pat ba ki jongi ki badon kam kung bala batay man na nadu ki birth certificate nadu kinu ki mukot dama ki bebe hapdeng prarilum ba na kuaru ban ay kani ka message ya ki bor let's say ki badai na kawai ki kung naka police bagi day ban sutu baka trial hawai day bat ki tribal case para tribal day ban refer siya ki district council court baga ngay tu baka ni kajingdan sa court kanyarap ban ay kam ay jam ya ki lawyer ki jungi ki samla ki jungi ki babuan menta hakan ni kathan ki jungi let's say hakan ni ka Riboy district ki bala pendap ya kijing puli kijong ki hakaan let's say kan ailan ay kam ay jam ki haka bakin yo panirap ya kinong syong kani kalong ngabenta ka mga kwa ban kran haka jing day bat kani ka code habede bat kani ka office pat kajing bu jungi ya kani ka branch hang ni hapo nongpo ni sutu ba kakam ka bakongsan ka bakile menta kalong haka jing day bat ka professional tax kumnuban lum ya kani ka tax na ki brill ki badai ban siwi kani tenre nga kwa ban ong ye fi haka ni ka por ba nakaliang ka council kadanru ya ka jing tumu ba ka jing perkhat ban nang pen poiru ya ki weipat kilat lani ki department kenang ba kan long ka jing suk na ka benta ki pat ba nga kwa ban share ba fi hang ni ba nakaliang ni ka isi kumupitep ngilada pan pas ya kani ka land bill ke jungi